ngangit skem ublay udan kubor ban gar khui pi we han gasi kom tang ki perlok bi ginga hatrai na kwa ban aji kai pi kawe gaji kai na upara jong khon srong auria na upara jong khon srong auria upara jong ukhlem lej na gayeng jong pa jong rai une han gayeng gesem une utrei upendep ya ka kamram ong kitien ka jong play han gayeng ka ba udon balok pa jong rengkat bat gi sikri ki jong pa jong ki beron ha gayeng gesem rai une khon srong auria pat ula lej sikri ka bajengai kat ba une pat upara jong uhamen jong ngala no uhamen jong usyong hagayeng utrei upendep iki program hagayeng gesem upendep mo iki kam jam hagayeng gesem ka ba udon rai ong kitin ko joblei hadin ba upara jong ulawan uni khon serong area ulawan pai cheyeng ong kitin joblei uni uhamen jong lobitar ong kitin joblei uni uhamen jong lobitar bat tre bandrung cheyeng ong kitin ka joblei ula don kita ka jimbitar tre bandrung cheyeng ong kitin ka joblei bat ukpa ulami syabar ban ikren ban uni khon ban uhamen rai ong kitin joblei uni tre wong penban sekatanga la skrime wong yok pa jong sekatanga la skrime mem ai tang iwei khon balang bangan ya bam long lang rengkat bat ki perlok bijang kadon gejing pitar ha uni ukhon hanu hemen mo hadin ba uni para jong ulawan uni para khado jong ulawan uni khon srong area ulawan kadon gejing bitar namar uyoi ukpa penon burom ukpa ule snobha ukpa pelong gajing ya khawai mo kata kesni namar upara jung ulawan uni khon srong area bitar bat tre syo bandrung sia kata gayeng ukpa jung sia kata gajing khawai ke ba jisu umut ban kren ki prok bejanga lengba kaniga kaniga ktin ga jomble lengba kaniga lengba uni uhamen jong uni khon srong area kidon sibun kibru hagini gisi ki perlok ki bege janga ki balej jingseng ki pendep program ki balongkum uni uhamen ki balej jingseng ki pendep program ki ba lelut ye ki kam haga balang ka bagi kidon naduk baki dangrit aduk baki dahe ki lelut ye ke baro rai ka donod jukipat ka jengai no belai uni uhamen haga jim ga jingi ka bamta kalong baka don jung ka jingai no pa jung don kata ka jingi dei ka bana syapo don kata ka jingi dei ka bajan mat pa jung ka don jung ka jingai ong ka kitin ka jomblei ki prolok bi jinga no Matius no khatsan gat khot ka ba phra kini ki bru ki wan hajan janga da ki sentur jongki bat ki burom yanga da ki rimyang sentur jongki re ka don ki ka jingai no nanga rega donut chi ka jingai no nga kiwan daga sentur kiwan daga remek sentur rega donut chi ka jingai nga ong Jesus Christ kanungut na pedang jopi ki perlok bi jinga ki balong kumne uhamen jong nu khon srong area pidon ga jingbitar kan mau paga donut ka jonga bat ka jong pi ka jingai no boleh la dangi long kumta haka jaka udai ban kemen te uni uhamen udai ban kemen namar upara jung ulawan kedai uban kemen haga jing sha kedai yangai pi ban kemen ba ki briu mo ki bisa te sakum haga pop ki wan jing sing bat ki yo program reibon na pedang jonga sepi kilong ngilong kumne uhamen mo upara jung khon srong area ngilong ki briu babitar namar ka donu jongi ka jengai no blei ka jingle jing seng jing ka cipendep jongi ji program ka long tanggar kom namar ngilawan nagi jinggerstan ka bangi ngidon ken mau le ga don ka jonga jepi ka long thli kitu barok ka bangi le kim long e hakman jomle ki prok bi cha kin long kum ga janjot ong ka tin ka jomle ka jingle jonga jepi kam long e hakmat jomle ande le ka don jonga jepi ka yok bandap dum sim ko jomle le ka don ka jonga jepi ka yok bandon do Jesus ken mau ka ni ken kani ka long ka ba shisha ka bangi skrisha yo try balong na panim jungas bi just Christ sibon hini gisi perlok bi junga ke belong kumni sibon hini gisi ki be skrita skri ublei ki pendep ek program hanre
rekat ke jing knyum, rekat ke jing bitar. Kini ke jinglong gidon, ke jinglong berim ke don, omdon ke jinglong ke batamai, namar ke donut ke jingai. Kisi kerita ke sentur ke donut ceki ke jingai na obleh gerku.